Shubor nakaslem jong unongsan Hima. General Secretary ka Voice of the People Party, ubadeiru ukurtong MP nakaseng Dr. Ricky AJ Singkon, ulapha dakshithi sya Menteri Rangba ka Jilla, Conrad K. Sangma, halor ka Jingbym ya ka examen CUET nakabenta ki Khynnah puli ka Jilla. Hakabayade bat kani, nakalyang Dr. Ricky ulaong, ba Namar ba ka Sorkar kala ay da ka hukum ya ki principal jong ki jaka puli, bat ki District School Education Officer, halor ka Jingbym ya ka CUET UG, nakabantaban penrung ya ki samla puli, haki college undergraduate bat ki postgraduate haka Jilla Meghalaya, kumta, ula kentu ya Menteri Rangba ban pentikna, baka Jilla ka di ban biang, haka Jingdon ki Computer Based Testing Center, ki balak ban pendan kam di ki Khynnah puli, ki bayale ya ka examen CUET. Namar kata, kadon kam ba Menteri Rangba udiban ped, bahaman na ki jaka tho examen haka Jilla, ki diban don ni kini ki kor, namar buon na pedeng ki Khynnah, kila jia kendu jing haka bayade baka Jingbym don kini ki kor ki babiang, haka por baki le ki wei ki examen haka Jilla, bat kani ka penduk no ya ka kabuk siar Jong ki, ban pendrung kerteng, haki wei pat ki jaka puli ki bahe, lani ban thep kam. Dr. Singkon ula ongru, ya Menteri Rangba, Baude ban yang persya ya ka examen CUET na kabenta ka UG bat PG, tat hadu dalawan ra ya kini ki testing center sya ka Jilla. Shu loong baki Khynnah puli, kimde ban long ki Langkñia namar ka Jingbym la jong ka Sorkar. Ka Jingbym ya ka CUET da ka basule jubor, bat khalam da perkhan, kanwan ra ya ka jing puli ka basiteng por da ki Khynnah.